parolok be I nga ai khub le I je phi sa sin pat a kaneka por ba pila plat ya ka por jong phi ban sengap pat cha ko ya ka tin ga jong blai ha kaneka khaleman te menta pat nga kwa ya ka benta biang bat phi na ka tin ga jong blai ka benta ka banga kwa ba ya benta bat phi ka long sapang unong sho no bring ha kaneka por tongin ya pe manu ta la ne kata ki balong unong sho no bring ane ka nong sho no bring ngijutip parobor baki nong shot no briu kide kita ki briu ki bari thlen na ki paniap briu henry la dagi pech na ka thinu play kaya thu yingi ba unong shot no briu udeiru uta lande kata tongin ya pech bat nga na ka thin ka jong play na ka baning kong yonis lanong ka balai de ka pakhatsan uwei baro ubasyun ya lau para bangay ulong unong shot no briu bat pitip ba omdan unong shot no briu ubadan ka jing im bom jukut ka basa au hangne yu I shai kadar ba kita ki basyun yela ki para bangay ki long ki nong shot no briu haba ong ki nong shot no briu kamut ki dei kita ki briu ki bapanyap ya ki para briu ban yu I baka thinu blay kaya thu yangi bah kita ki nong shot no briu ka jing im bom jukut kam don haki parlok ba I unong shot no briu banga kwa ban karna ka por ka long ya ka bangila ban yu I ngal de pulay nak tinga jong blay balada uno no briu ka no briu ki bay shun para bangay ki long ru ki nong shot no briu kum ta parlok ba I wat kan sting ya kane ka benta balada kum no ngisun ya ki para bangay jongi ya no rino ki bari para bangay lah ka ktin ne ka kam ka bangi sun ki ithut karon kami ngi banya suk no bat banya map no bat ki nama la dangi ma bat ngim ya suk no bat ki ngin om yo ya ka jing im bom chukut ya ka bangi la ban yo on dang la lek na ka ne ka perthai ngi I ba ka tinga jong ble ka ithu ngi bagita ki badai ki nong shonok briu ka jing im bom jukut kam dan haki shu ka tin ka jong blai ka yuthu ingi na ka gospel yu anis prala nong khot basang pusau ki ong phi long na ukpa jong phi usaitan badya ki jing kwa jong uta ukpa jong phi amon ban le uta ulong unong shonok briu nadu ka ba menengkong bat ju sa ha ka shisha na ba ka ba shisha kam don setia u haba ukren ya ka ba lamler ukren na ki aka laga jong na ba ulong ubalam ler ba ukpa ka jing lamler hang ne yu I ba ka ktin ublay ka yatu ingi ba kita ki ba shun para bangay kita ki ba wat daw ban pen sniu para bangay kita ki ba ya ka je ki ba ya raktin sniu ban pen sniu penjot ilaki para bangay ki long ki khun usaitan ubalong unong lamler ubom ju sa ka shisha na ba ka ba shisha kam dan setia u balay ba ki long ki khun usaitan namar ba ki shun para bangay bat ki long ki nong shon obriu baru pa jo ki nong shon obriu day usaitan ubalong unong shon obriu nadu menengkong ong gaktin ka jong blay bat ka ka banji ya kita ki nong shon obriu ne kita ki nong peniap briu tongin ya pai bat ngana gaktin ka jong blay kaya thu byang nyangi naga kitab jing pen pau lanong ka ba ar pawai dekat ba pra ka ong henry kita ki ba shifting bat ya ki bom ngai bat ya ki ba ijli bat ya ki ba peniap bat ya ki ba ker bat ya ki ba aik suj bat ya ki ba mane blay tau bat ya kita baro ki ba lamler ka benta chongki kan long hagata ka pung ya ka ba thang da ka ding badau kendok ka balong ka ta ka jing yap ka ba ars yu I hang ne ba ka tinga jong blay ka ne ka de ka ta ka pai nong jo kita ki balong ki nong shot no briu kita ki nong peniap briu ka tinga jong blay shu ka ong ka at shu ong ne ka ong bai kita ki ba ker kita ki ba aik suit kita ki ba ne blay thau kita ken yo lek jika pai nong ka ba kata ka jing yap ka ba ar sya ka pung ka ding bala thang yaki parlok ba I tongin kendit ban riu no kat ba kapor kadang don ban ya suk bat ya map no bat ki para bangai klem da bu no da isu yaki ka jing khot yangi ka long kata
banyak suk no, banyak map no. Kat bau blay udang pensak, kat bangi nang im hana kepertai, kat bangi nang ring mensim hana kepertai. Kadang don kalat ini, bangin kelaba mot, bangin pai show utrai, bangin suk, bangin map. Kane kade kapo jungi. What up ba onda kapor lane ka benai ke bansawan. Henry mentai kelimat pai won pan ma pan bajut won. Yo bau setan un yo ban yo tu no ia ka jing im jong pi papin lei saya kata ka dujok na kata ka dau para bangai baik para long baik pai shau blai kat bagapor kadang don khot karpa dia u kat baron hajan ong tim ka jong blai ba to blet kur kui pi na kapor ngan duwai na ka banta jong pi ha ka na ka klemat atra ji su blai ba kodor ngawana kmat jong me ha ka na kapor na ka banta ki ne ki wasngap baca skor ka tim ka jong me ngaduai a blai bikin sungu thu shai kedar bakadon kami ki bikin i para bangai bakinya song sun iway kinya map iway kinya ai man sim lang iway da kata ka jingi i ka pamela i yaki kirukin i para bangai ablay jong atrai pada blay menri kendong man sumare ki ablay jong atrai but ablay kinomlong shu kita kinong shot no brew ki banya shun para bangai henry hakan ka klip mat trai kin kala ka bamut kin pai shame kin ngai yame kin pen ko ngu yame bakin shakri yame ablay jonga but kim long shu ki khun ko jong setan hakan klip mat ngadu wai ka teng ko jong chi su ba ko trai lakni no yaki naga kti ka jong setan but men shima me try men control but men penlong ye kiki khun ke jong me ha ka ne ka khlep mat ablay jonga but nga duai but la dan mano try ki badan ka ne ka jing ka jing jong ki bara ba ki pai ha ka ne ka khlep mat ha ba ki duai shame ha ba ki ut shame try to sngo ye ki to jubab ye ki but to kor khu ye ki but to pen khia ye ki to penai lu ye ki but to penlong ye ki khun ke jong me na do ka khlep mat try atra ji suba ko dor ka jing su ka jong me ka san shar long ka halor jong ki ka jing i ba ka jong me try kan tu ha ki but shaki we du kan tu bakin long kita ki ban i par long hi ha kar teng ka jong chi su ban asat ngan duai ngapan ni ki ne baro amen but amen to blame kar khu ye phi baro